Salm 89, ka dkhot kaba 13. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, me don ka ksangti ba donbor, kaba khlaiñ ka kti jong me, bad kaba jrong ka kti jong me. Kita ki dei ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Nga la duwai ha kaba kum kane ka jingïaseng, kaei kaba nga dei ban kren bad ban shakri ïa phi u paidlang jong ka district. Bad U Trai u la buh ha ka dohnud ka jong nga ïa kane ka khubor bad kata ka long the greatness of the hand of God. Lane ka jingkhraw jong ka kti ka jong U Blei. Ka kti ka jong U Blei nga kwah ba uwei pa uwei lane kawei pa kawei kiba don ha kane ka jingïaseng ba kin tip ïa ka jingkhraw bor jong ka, the greatness of his mighty hands, ka jingkhlaiñ bor bad ka jingkhraw bor jong ka kti ka jong U Blei. La don ba ong ba ka kti ka jong U Blei ka tda ïa ka bneng na kut sha kut. Ka kti ka jong U Blei ka kdew na bneng ha khyndew. Ka kti ka jong U Blei, ka Baibl ka ong ba ki duriaw baroh, ki um baroh ha ka pyrthei ki don ha ki lynghoh kti ki jong U Blei. Ym don ka jingjrong, ym don ka jingjylliew, ym don kano kano ka jingkhraw ha kane ka pyrthei lane ha sahit bneng kaba ka kti ka jong U Blei kam lah ban ktah bad kam lah ban sumar. Namar ka kti ka jong U Blei ka long kaba donbor. La ong ba uwei na ki met bneng uba ki scientist ki ong u Jupiter. Ngi sngew ba ngi im ha ka pyrthei bad kane ka pyrthei ka long kaba khraw. Nga la ïoh ban leit sha kawei pat ka jaka kaba jngai na kane ka ri ka jong ngi. Ynda nga la don ha suiñ bad ynda nga la peit shapoh jong ka duriaw, ngam ïohi shuh ïa ka pyrthei, ngam ïohi shuh ïa ka khyndew, nga ïohi tang ïa ka um. Nga ong the greatness of the sea, ka jingkhraw jong ka duriaw. Nga pyrkhat ka Baibl ka ong ba ki duriaw baroh ki don ha ka lynghoh kti ka jong U Blei. Mutdur ma phi ïa ka jingkhraw jong ka kti ka jong U Blei. Bad une u met bneng uba ki scientist ki ai kyrteng u Jupiter. Ngi im ha ka pyrthei, nga ong ha phi, ngi sngew ba ka long kaba khraw, ka long kaba heh. Hynrei la ong ba une u met bneng uba ki scientist ki ong Jupiter u heh 300 shah ïa ka pyrthei kaba ngi im. Can you imagine? Phi lah ban mutdur, ki dang don ki met bneng kiba heh 300 shah ïa ka pyrthei bad ïa ka duriaw kaba ngi im. La kylli shibun ki briew, mano ba heh, ka pyrthei ne ka sngi? Haba ngi ïeng mynta, ngi khmih shajrong, ngi ïohi ïa ka sngi, o ka long kaba rit eh. Hynrei ha ka jingkheiñ jong ka science bad ka jingstad kaba U Blei u ai, la ong kumne, ko ki para bangeit ba ïeit eh, ba 13 lak tylli ki pyrthei ki lah ban rung hapoh jong ka sngi. Nga ong ka jingkhraw jong ka sngi kaba U Blei u ong shisien ka sngi, to long ko sngi, bad ka la long, ïaroh ïa U Trai. Bad da ka ktien ka jong U Blei la thaw ïa kane ka jingthaw kaba khraw haduh katta katta. Hynrei ai nguh ïa U Blei, kat kata ka jingkhraw jong ka sngi, 13 lak tylli ki pyrthei ki lah ban rung hapoh ka sngi, hynrei ka sngi ka don ha ki lynghoh kti ka jong U Blei. Mano ban ong ïaroh ïa U Trai? Ka jingkhraw jong ka kti ka jong U Blei. Nga dang pyrkhat na ka bynta jong ngi ha kane ka por kaba mynta, hato ngi lah ban lait na ka kti ka jong U Blei? Lada ka sngi kaba heh 13 lak shah ïa kane ka pyrthei kaba ngi im, ka don ha ka kti bymjukut jong U Blei, ka don ha ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei, hato ma nga bad ma phi ngi lah ne em ban lait na ka kti kaba donbor ka jong U Trai? Impossible, ka bym lah ban long. Ka mat kaba nyngkong kaba ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta ka long the holy hand. Ka kti kaba khraw ka jong U Blei ka dei ruh ka kti kaba khuid. Lada phin pule bniah ïa ki attributes ki jong U Blei, lane ïa ki jinglong ki jong U Blei, la ong ïa u, u dei U Blei uba khuid, a holy God. Kumta u ong ïa nga bad ïa phi, to long phi kiba khuid, namar nga, nga long uba khuid. Bad khlem ka jingkhuid phin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Ym don uwei ruh u briew hashwa ba un ïap, hashwa ba un ring bad ban pynhiar mynsiem ha kane ka pyrthei ha ka sien kaba khatduh, lada um long uba khuid un ym lah ban ïohi ïa U Blei. Kumta uno uno u briew uba kwah ban ïohi ïa U Blei u donkam ban long u briew uba khuid. Bad phi lah ban ong, Pastor, kumno nga lah ban long uba khuid? Kumno nga lah ban long kaba khuid? Namar U Blei u long uba khuid. Ka kti ka jong U Blei ka long kaba khuid. Lehse ngan ym rung sha bneng. Nga kwah ban ong ïa phi, there is a good news. Ka don ka khubor kaba bha. Bad kata ka khubor kaba bha ka long, ngi lah ban long kiba khuid da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Haleluia. Ngan leit sha bneng, ngan leit sha bneng, ngin leit sha bneng. Ym namar ba ngi hok, ym namar ba ngi lah ban leh hok. Ka Baibl ka ong ki hok jong ngi ki long tang kum ki ser dep jot. Hynrei ynda ka snam ka jong U Jisu Khrist ka la ïoh ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi, ngi long kiba khuid ha khmat jong U Blei. Mano ban ong amen ïa kata? The holy hand of God. Ka kti ka jong U Blei, phin ym shem ha ka ïa ka jingthohpria, wat tang iwei ruh, tang uwei u comma, tang uwei u full stop, phin ym ïohi ïa ka jingthohpria jong ka kti ka jong U Blei. Lait noh ka jingjngem snam ba la sah ar tylli ki prek, bad ïa kata ka jingjngem snam da ka bor jong ki la pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Ainguh ïa U Blei ïa ka kti kaba khuid ka jong u. Hynrei ka jingkylli ka jong nga ha kane ka nohphai jong kane ka sngi ka long, hato ki kti ki jong phi ki long ne em kiba khuid? Nga tip don ki briew ha kane ka jingïaseng, phi lah ban ym ïa kubur bad nga, namar nga kren ha phi ha ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki don ki briew ha kane ka jingïaseng kiba ki kti ki jong phi ki long kiba jakhlia, ki la sign ïa kano kano ka jingsign kaba phim dei ban sign. Phi don ha kane ka jingïaseng, don hapdeng jong phi ki rangbah ba don burom, don hapdeng jong phi ki longkmie ba don burom, don hapdeng jong phi ki samla kiba ki kti ki jong phi ki la jakhlia. Phi la tere ruma ïa kano kano kaba kam dei katkum ka mon ka jong U Blei. You are here today. Phi don ha kane ka jingïaseng, phi don ha kane ka jingïaseng. Bad U Blei u kwah, lada ka kti ka jong u ka long kaba khuid, u kwah ruh ïa ki kti jong ki khun ki jong u ba kin long kiba khuid. God's hand is holy. Ka kti ka jong U Blei ka long kaba khuid. Hynrei ki kti ki jong ngi kim long kiba khuid. Ki don shibun ki daw. U don uwei u briew u ong, Pastor, duwai na ka bynta jong nga. Namar kumno ruh kumno nga la kum ïa text bad kawei ka briew. Nga kwah ban ong ïa phi, ka mobile kaba phi phi bat, nalor ba phi don ïa ka lok ha ïing, hynrei phi dang pynjakhlia ïa ki shympriah kti ki jong phi ban ïakren bad ka briew, ban ïakren bad u briew. It is a sin. Phi don ha kane ka jingïaseng, bad U Blei u kwah ban pynkhuid ïa kane ki kti. Don hapdeng jong phi kiba don ha kane ka jingïaseng, phi la pynbit tngit ïa ki kti ki jong phi da kaba phi ktah noh ïa u bitur kiad. Phi don ha kane ka jingïaseng, phi la ktah ïa u sikret ban dih, ban pynjot ïa ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi don ha kane ka jingïaseng, ki kti ki jong phi ki long kiba tngit, ki kti ki jong phi ki long kiba jakhlia. Ainguh ïa U Blei ba ka kti ka jong U Blei ka long kaba khuid. Bad phi lah ban ong, Pastor, kumno nga lah ban pynkhuid ïa kine ki kti ki jong nga? Nga kwah ban ong ha phi ha kane ka por kaba mynta, allow the holy hand of God. Shai ïa ka kti kaba khuid ka jong U Blei ba kan ïoh ban ktah ïa ki kti ki bym khuid ki jong phi. One touch from God. Kawei ka jingktah na ka kti kaba khuid ka jong U Blei ka lah ban pynkhuid ïa ki kti ki jong phi. Mano ban ong bad nga amen ïa kata? Oh, hallelujah. Please help me say amen. Amen. Phi shu kohnguh ïa nga. Oh, hallelujah to the Lamb of God. Ka mat kaba ar kaba ngin ïa peit ha kane ka por ka long the creative hand of God. Nalor ba ka kti ka jong U Blei ka long kaba khraw, ka kti ka jong U Blei ka dei ka creative hand. Ka kti kaba nang ban thaw ïa nga bad ïa phi, lane ka kti kaba la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong U Blei. Ïa ka sngi U Blei u ong ko sngi to long bad ka la long. The power of the word. Ïa u bnai U Blei u ong ko bnai to long bad u la long. Ïa ka duriaw u kren ka la long. Ki dieng ki siej baroh U Blei u kren. Hynrei ai nguh ïa U Blei, ïa nga bad ïa phi u shim ïa ka special, ïa ka khyndew kaba kyrpang. U la saiñdur ïa ka, nangta u la shna, u la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u, da ka kti kaba donbor ka jong u, da ka kti kaba khuid ka jong u. Kumta nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha, we are valuable. Ngi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ngi ngim dei kumba ong uwei na ki scientist, ngi wan na ki apes, ngi wan na ki shrei em, ngi wan na ki kti ka jong U Blei. La thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong U Blei, ha ka dur ka jong U Jisu Khrist. Ba lada u Soitan u kwah ban pynjot ïa phi, phi donkam ban tip ïa kane ka jingshisha. Phi don ïa ka bor ban ïaleh pyrshah ïa u bad ban ong, I am valuable. Nga long kaba kordor, nga long uba kordor ha khmat jong U Blei, namar la thaw ïa nga ha ka dur ka jong u. Don ki briew kiba ong, Pastor, nga ïong palat. Pastor, nga leh shaba palat. Ki ñiew shibun ki jingñiew jong ki. Nga kwah ban ong ïa phi, you were created. La thaw ïa phi da ki kti kiba donbor ha ka dur ka jong U Blei. Ka mat kaba lai ngin ïa peit ha kane ka por, the hand that disciplines us. Ka kti ka jong U Blei ka dei ka kti kaba sneng ïa ngi. Ynda la poi hangta ngan ïathuh ïa phi, baroh ngi pyrkhat, what is this hand? Kaei kane ka kti? Ka kti ka jong U Blei ka sneng ïa ngi. Nga don ïa ki khun. Phi ki rangbah kiba don burom, phi don ïa ki khun. Ki longkmie, phi don ïa ki khun. Ki bym pat ïoh khun, kiba dang dei ban kha khun, wan ngin duwai na ka bynta jong phi. Nga ngeit ha U Blei jong ki kambah, haleluya. Nga ngeit ba une U Blei uba nga ïalap u dang ai khun ïa ki briew ki bym ïoh khun. Haba dang dei ka por ban kha khun, sngewbha ïa kubur bad nga bad ban ong, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. We serve a God of miracle. Nga la leit kylleng kane ka ri ka jong ngi ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pyrta ïa kane kajuh ka Baibl, ka gospel jong ka jingpynim, ka gospel jong ka jingpynkhiah. Nga la ïohi ha ki khmat ka jong nga kumno U Blei u trei, ba ngam don por ban ïathuh, namar lada ïathuh ïa kita, ki briew ki bieit ïa ki kambah, kim sngap shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ha kane ka janmiet kaba mynta, I am preaching the word of God. Nga ïalap ha phi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba donbor, bad ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang ka kti kaba sneng ïa ngi. Nga la poi sha kawei pat ka khubor. Ngi don ïa ki khun, bad haba ngi kren ïa ki khun da ki ktien, da ki kyntien kiba jali kiba jaum, haba ki kohnguh ïa ngi, ngi phuh samrkhie. Ngi kmen ka mynsiem bad ka dohnud, hynrei haba ki khun ki tam sneng, ngi hap ban pyndonkam da u dieng sympat. Amen. Ngi hap ban pyndonkam da u dieng sympat. Na ka bynta jong phi ruh ha kane ka jingïaseng, kam pher phi lah ban long ki balang U Blei, kam pher Presbyterian, kam pher ka shnong, kam pher ka thaw, kam pher ka imlang ka sahlang, U Blei un sneng ïa phi lada phim ïohsngew ïa ka khubor jong ka ktien ka jong u kaba ïalap ha phi naduh mynnin, mynne mynstep bad haduh mynta. Haba ka ong ïa phi, wan sha ka diengphna ka jong U Khrist, kylla ka mut to phla ïa ki pop ki jong phi. Lada phim ngeit ïa kata ka khubor jong ka gospel ba kren da ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei, U Blei un sneng ïa phi. Bad haba u sneng U Blei para bangeit, ka don ka por ngim sngewtynnat. Ong ka Baibl, kitab Jingpynpaw 3:19, Proverb 3:12, Hebru 12:5-6 haduh 13, phin pule ïa kane ka jingshisha ba ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ka jingsneng bad ïa ka jingsympat ka jong U Blei. Ki don ki jingsneng, ki jingsympat ki jong U Blei. Hooid, nga dei uwei uba ngeit ïa kane ka jingshisha, ngam ngeit ba ka jingpang ka wan na bneng. Hynrei ïa ka jingpang U Blei u lah ban shah ïa ka kumba u shah ha ka jingim ka jong u Job. Namar kata ka daw ha kane ka janmiet kaba mynta ngin khot ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ka kyrteng halor jong ki kyrteng baroh, ba ïa ki khñiang jingpang baroh yn ïuh hapoh ki kjat ki jong U Jisu, bad ngin pyndonkam ïa ka iktiar jong ka kyrteng ka jong u. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ki don ki jingjia ha ka jingim ka jong ngi kiba ngi la tam sneng ïa ka ktien ka jong U Blei, bad U Blei u hap ban shah ïa ka jingjia ba kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Compare, phi lah ban long uei uei, ka jingsneng, ka jingsympat ka jong U Blei ka long ïa baroh. Lehse phi don ha kane ka jingïaseng bad phi sngewthuh shai ïa kaei kaba nga kren. Ka kti ka jong U Blei ka sneng ïa ngi. Ngam tharai ngin shoh khun da ka kjat. Ngam tharai ba ngin bom ïa ki khun da ka khmat ka jong ngi. Ngi shim ïa u dieng bad ngi sympat ïa ki khun ka jong ngi. Kane ka kti kaba khraw ka jong U Blei ka sneng bad ka sympat ïa nga bad ïa phi. Kumta lada don hapdeng jong phi ha kane ka por kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, nga khot ïa phi, wan sha U Jisu, pdiang ïa U Jisu, phai sha U Jisu bad un ïarap ïa phi. Ka mat kaba saw kaba ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta ka long, God's hand judges. Ka kti ka jong U Blei ka bishar. Don kiba ngeit ba U Blei u bishar. He is the judge. U long u nongbishar bad un bishar ïa ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa u. Katkum ka history jong ka Bible, nga kwah ban ong ïa phi, nga la pule ïa ka jingshisha bad U Blei u bishar ïa kine ki jait briew, ki briew kiba sarong. Lada don kiba sarong ha kane ka jingïaseng, lada phim kylla kaba mut, ka jingbishar kan wan ha phi, ka kti ka jong U Blei kan hap ha phi. Bad ka Bible ka ong, it is terrible to fall in the hands of the Lord. Ka long kaba ma, ka long kaba ïatriem, ka long kaba sngewtriem ban hap ha ki kti ki jong U Blei. Ki briew kiba sarong, lada kim kylla kaba mut, nga kwah ban ong ïa phi, ki hap ha ki kti ki jong U Blei. Nangta ki briew kiba eh ka dohnud, ym dei tang ba eh ka dohnud ka jong ki, ki pyneh ïa ka dohnud ka jong ki. Uwei na kita u dei u Pharaoh. U la ïohi ïa ki kambah, mighty miracles. Hynrei une u Pharaoh u pyneh ïa ka dohnud ka jong u, U Blei u bishar ïa u. Nangta sa kawei, U Blei u bishar ïa ki nongmane blei thaw. Hooid, ki don shibun kiba klim kiba awria, ki don shibun ki pop kiba nga lah ban ñiew. Hynrei ha kane ka janmiet nga ñiew lai tylli ki briew kiba mane blei thaw. Hooid, ma nga bad ma phi, phi lah ban ong, Pastor, ngam don shuh ïa ka dur blei thaw ha ka ïing ka jong nga. Lada phi dei ki briew kiba mane ïa ka spah ka jong phi, phi dei ki nongmane blei thaw. Lada dei na pdeng jong phi kiba mane ïa ki jingdon jingem jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, phi la mane blei thaw. Bad ha kane ka por kaba mynta, repent. Kylla kaba mut, phai sha U Trai ba phin ym hap ha ka kti ka jong U Trai. Phi lah ban shem ïa u briew ba sarong, u briew ba jrong ha kine ki por, uba kyrteng u Goliath. Oh, ka Bible ka ong, pride goes before destruction. Ka jingjot ka wan, ka jingjot ka wan na ka bynta jong ki briew kiba sarong, bad u Goliath u hap ha ki kti jong u nongap langbrot, u bym dei u professional, hynrei uba don ïa ka anointing, uba don ïa ka jingpynshlur ka jong U Trai. Bad u David u ong, I have come to fight, not in my power, ym ha ka buit ka jong nga, ym ha ka bor ka jong nga, hynrei nga wan ban ïaleh ïa me ha ka kyrteng ka jong U Trai. One shot, kawei ka jingsiat na ki kti ka jong u David, u Goliath uba sarong u la kyllon ïap. Pride goes before destruction. Nangta phi lah ban tip shaphang u syiem Saul, U Blei u la pyndonkam u syiem uba nyngkong jong ka ri Israel. Unfortunately, sngewsih ban ïathuh ïa phi, une u syiem uba la sleh u hap noh bad u pynïap da lade ïa lade. Ka daw ka long ba u mane blei thaw, u ïaleh pyrshah ïa U Blei, u ngeit ïa ka lok jong u ka Jezebel, kaba la pynklim pynawria ïa ka ri Israel baroh kawei, bad ka long ka jingjot kaba khraw. Nangta poi ha ki khun ki jong u Eli, u Nadab bad u Abihu. U Nadab bad u Abihu ki la pyrshang ban tare ruma ïa ka duwan ka jong U Trai. Kumta ka long kaba shitom na ka bynta jong ki briew ki bym pat pynkhuid ïa lade ba kin wan ha ka duwan ka jong U Blei, bad ba kin leh kum ki briew kiba biang, kum ki briew kiba beit. Ka Baibl ka ong ba ka ding ka la wan na bneng bad ka la bam duh ïa kine ki khun jong une u rangbah lyngdoh. Ka daw ka long ba kim shym la burom ïa ka jaka kaba kyntang ka jong U Trai, namar ka jaka kaba kyntang ka dei ka jaka kaba khuid, bad ym bit ban ïalehkai bad ka jaka kaba kyntang, namar phin ïap ha ka jaka kaba kyntang lada ka kti ka jong U Blei ka hap halor jong phi. Namar kata ka daw ngi donkam ban shemphang ïa kane ka jingshisha ba ha shuwa ba ngin kiew ha ka duwan ka jong U Trai, ngin don ïa ka holiness, ngin don ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Nangta sa kawei ka jingjia kaba la jia ha ka Testament kaba thymmai. Kane kam jia ha ka Testament kaba rim, ka jia ha ka Testament kaba thymmai. Ka long shisha kaba ma ban hap ha ki kti ki jong U Blei haba U Blei u bishar. U Ananias bad ka Safira. Kine ki don ka jingïadei bad ka spah. Lehse don hapdeng jong phi ruh ha kane ka jingïaseng kiba ka spah, ka pisa, kumno phi ïoh ïa ka, lane kumno phi pyndonkam ïa ka. It's all right. Hynrei hangne u Ananias bad ka Safira ki wan leh mynleh kum ki riewblei. U apostol Petros u kren ïa ki kyntien kiba U Blei u ai ha u ba un kren. U Ananias u kyllon, ka Safira ka kyllon, ka kyllon ha ka duwan ka jong U Blei, namar ki dang pyrkhat ba U Blei um lah ban ïohi ïa ki, hynrei ka kti ka jong U Blei, ka shympriah kti ka jong U Blei ka hap ha kine ki shijur bad ki la kyllon ïap. Ka long kaba ma ban hap ha ki kti kiba donbor ki jong U Blei. Khmat kaba bud, kaba san, the saving hand of God. Nga la ai ha phi naduh ka mat kaba nyngkong haduh kaba saw, bad mynta ngin poi ha ka mat kaba san, kaba kren shaphang kiei kiei kiba ka ktien ka jong U Blei ka lah ban leh ha ka jingim ka jong ngi katkum ka Testament kaba thymmai. The saving hand of God. Ka kti kaba pynim. Ong ka Bible, He is mighty to save. Ka long ka kti kaba donbor ban pynim. Save from hell. Pynim na ka dujok ding, pynim na ka jingjot. Ong ka ktien ka jong U Blei. Nga dang pyrkhat u don uwei u samla uba la mad ïa ka kiad. U leit ha kane ka wah Myntang. U leit ban jngi ha kawei ka sngi. Bad ha ka jingshit tyrang jong ka sngi, ha kata ka por, u leit ban sum ryngkat bad ka kiad kaba don ha ka met ka jong u. U la jngi ha kata ka wah Myntang kumba ar sien bad lai sien. Hynrei syndet syndet ka la wan ka jingthait ha ka met ka jong u, namar ka jylliew ka wah. Ha kaba kum kata ka por um sngew don lad shuh, u la ngam bad u la mih bad u ong ïa kine ki kyntien, sngewbha ïarap ïa nga. Help me. Mano mano kiba ïohsngew, ïarap ïa nga. U don uwei u riew rangbah uba leit lynti na jan jong ka wah Myntang. U don ïa u tyllai ha ka kti ka jong u bad u ong, ko samla, to shim ïa une u tyllai, bat ïa une u tyllai bad mynta ngan tan ïa phi. Ha kaba kum kata ka por kaba une u samla u la mut ban ngam jyllop ha ka wah Myntang, une u rangbah u la tan ïa u, namar une u samla u la bat keiñ ïa u tyllai uba u rangbah u la ai ha u. Nga kwah ban ong ïa phi, don hapdeng jong phi ha kane ka jingïaseng kiba la mut ban ngam, ka lah ban long ka pung kaba rit, ngi ïakren shaphang ka pung ktieh ahor. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ka don ruh ka wah ahor kaba ki briew ki ngam, ka don ruh ka top ahor kaba ki briew ki ngam. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba ka kti ka jong U Blei ka dei ka saving hand, ka kti ka jong U Blei ka dei ka kti kaba pyllait ïa nga bad ïa phi. Lada kam dei ka kti ka jong U Blei kaba pyllait ïa nga, ngam lah ban long kumne. Ïaroh ïa U Trai. Lada kam dei ka kti ka jong U Blei kaba pyllait ïano re ïano ha kane ka por ba kin ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga, ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u, uba map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh. Dei ka kti ka jong U Blei. Lo, ki don ki samla kiba wan shah duwai hateng hateng, ki ong, pastor, duwai ïa nga, namar nga shah teh, nga shah khum, nga la ngam ha ka pop. Ka long kaba suk ïa ka kti ka jong U Blei ban pyllait ïa phi. Kaba phi donkam ha kane ka por ka long, phin ong, A Trai, to isynei ïa nga. Wat wan ha khmat jong U Blei ban ñiew ïa ki jinglah leh hok jong phi. Wan ha khmat jong U Blei, ong, A Trai, have mercy on me. To isynei ïa nga. Ka mat kaba hynriew kaba ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta ka long, 27 tylli ki minit ki la leit sha bymjukut. Nga ngeit 35 tylli ki minit nga la pyndep ïa ka khubor. Ka mat kaba hynriew, the healing hand. Hallelujah. Ka kti kaba pynkhiah. Ïaroh ïa U Trai, ai nguh ïa U Blei ba ka kti ka jong U Blei ym dei tang ba ka pynim ïa nga, ym dei tang ba ka pynim ïa phi. Ka kti ka jong U Blei ka pynkhiah. Ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban ong, pastor, ha kano ka rukom ka kti ka jong U Blei ka pynkhiah? Nga la dep ban kren ha ki kyntien lamkhmat ki jong nga ba ki ar tylli ki kti ka jong U Jisu ki dei ki kti kiba khuid, ki dei ki kti kiba donbor, ki dei ki juh ki kti ba la thaw ïa ka sngi, ba la thaw ïa nga bad ïa phi. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba ki kti ki jong U Jisu don ar tylli ki dak mang ba la sah prek. Bad ka Baibl ka ong ba da ka jingjngem snam ka jong u la pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Nga kynmaw ïa kawei ka story, ka jingïaid lynti ka jong U Jisu. U leit ban rung ha ka ïing jong u Petros bad u lap ïa ka kiaw kurim jong u Petros ba ka don ïa ka jingpang fever. Ha kawei na ki translation la ong ka don ïa ka jingpang malaria. Bad kane ka jingpang malaria ka don ki bacteria, ka don ki khñiang jingpang. Bad ynda U Jisu u la leit ha ka ïing jong u Petros, u ïohi ïa ka kiaw kurim jong u Petros ba ka don ïa kane ka jingpang fever lane ka jingpang malaria. Haleluya. Bad U Jisu u la ktah ïa ka kti ka jong ka. Bad nga kwah ban ong ïa phi, in the twinkling of an eye, ha ka shi khyllipmat kaba U Jisu u ktah ïa ka kti jong kane ka kiaw kurim ka jong u Petros, dei ha kata ka juh ka khyllipmat ba ka jingpang malaria, ba ki khñiang jingpang virus kiba don ha ka met jong kane ka kiaw kurim jong u Petros ki la ïap bad ki la duh jait. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïa U Jisu Nongpynim. Phi lah ban ong pastor, oh, nga don ïa kane ka jingpang. Ngam tip kaei ka jingpang. Tang kawei kaba nga tip ka long one touch from the hand of God. Kawei ka jingktah na ka kti ka jong U Blei ka la biang ba phin mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Mano ban ong amen ïa kata? Nangta sa kawei kaba nga shem ha ka Baibl, U Jisu u ktah ïa u briew uba don ki khmat kiba matlah. Ki don kiba translate bad kiba ong ba uto u briew um don khmat. Namar ym shym la batai shai ba la ong ba une u briew um don khmat. La don ki nongbatai, kam pher u lah ban don khmat, u lah ban ym don khmat, hynrei um lah ban ïohi. U Jisu u shim ïa ka dewmet u biah. Nangta u sa tah ha ki ar tylli ki shallang mat. Ngam tharai ba U Jisu un shim bad un dung ïa ki khmat, hynrei u shu tah ha ki khmat jong une uba matlah, bad u ong khie leit sum ha ka pung Siloam. Bad ynda u la leit ban sum ha ka pung Siloam, ka khubor kaba bha ka long ba u la ïohi. Ïaroh ïa U Trai. Amen. U la ïohi, one touch from the hands of the Master. Kawei ka jingktah na ki kti kiba la mong ki jong U Jisu ka lah ban ai ha phi ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Hooid, ainguh ïa U Blei ïa ki doktor bad ïa ki dawai ki da shim. Ngam len ïa kane ka jingshisha bad ngam ong ïa phi wat leit doktor. Leit sha ki doktor kiba stad tam. Leit sha ki doktor kiba U Blei u pyndonkam ïa ki. Leh ïa kano kano ka scanning, leh ïa kano kano ka check up kaba phi lah ban leh. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, unless and until the Lord, lada U Trai pat un ym ktah ïa phi, kynmaw ïa kane ka jingshisha, no one will receive healing. Nga leit sha Lunglei, kawei na ki jaka hapoh Mizoram, nga la ïoh ban kren ha kawei na ki ïingmane kiba heh tam hapoh jong ka state Mizoram, jong ka Balang Baptist, ba nga leit ban visit ïa ka hospital, bad hangta la thoh, "We treat, God heals." Ngi sumar, ngi sukher, ngi ai dawai, hynrei U Blei u pynkhiah. Ïaroh ïa U Trai ba ki don ki doktor kiba tip ba u don U Blei uba pynkhiah. One touch from God. Ha kane ka jingïaseng phi ong, pastor, hato long ban dih dawai? Kam pher ban dih dawai, para bangeit, hynrei kynmaw ïa kane kawei, U Jisu u dei u nongpynkhiah. Amen. U Jisu u dei u nongpynkhiah. Bad ha kane ka jingïaseng, kato kajuh ka kti kaba u ktah ïa uba matlah, ka dei kajuh ka kti kaba un ktah ïa phi. Ka daw ka long, ka Baibl ka ong ha ka shithi sha ki nong Hebru ba U Jisu u long ujuh mynhynnin, U Jisu u long ujuh mynta, U Jisu u long ujuh shaduh ki bymjukut. Lada une ujuh U Jisu u dang ktah mynhynnin, u dei une ujuh U Jisu uban ktah ïa phi da kajuh ka kti, kajuh ka bor, kajuh ka jingpynsleh, kajuh ka jingpynkhiah, kajuh ka kam ba the cleansing hand. Ka mat kaba hynñiew, ka kti kaba pynkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingpynkhuid? Rai ki kti ki jong phi, kloi. Kloi ha kane ka jingïaseng. Kiba ong, pastor, nga donkam ïa ka jingpynkhuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Sa mano? Ma phi ruh, ma phi ruh. Ra, ra, kloi kiba donkam ïa ka jingpynkhuid. Yes, pynhiar noh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Kynmaw ïa kane kawei, U Jisu un pynkhuid ïa phi. The cleansing hand, ka kti kaba pynkhuid. Wonderful. This is mighty, mighty work of God. Hap shuwa, well, ngan sa khot ïa phi, ngan sa khot ïa phi. Shong, shong, wan, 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 duwai. Oh, hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Ka kti ka jong U Blei kaba pynkhuid. Nga kynmaw ïa u briew uba don ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Bad ha kito ki por long ba ka jingpang ñiangthohlieh ka dei ka jingpang kaba ki briew ki ong untouchable. Kaba phim lah ban ïa khublei kti bad u briew ba don ïa ka jingpang ñiangthohlieh. unspeakable. Phin ym lah ban ïakren bad u briew ba don ïa ka jingpang ñiangtholein, unthinkable. Phin ym lah ban pyrkhat ruh ïa u briew ba don ïa ka jingpang ñiangtholein. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba U Jisu ktah ïa u. U Jisu pyrkhat shaphang jong u. U Jisu u pynkhiah ïa u. U Jisu, ai nguh ïa U Blei, haba ki briew ki ong unspeakable, hynrei U Jisu u kren ïa u briew ba pang ïa ka jingpang ñiangtholein. Ha kito ki por ki jong U Jisu, kumba nga la ong, ka dei ka jingpang kaba ki briew ki ong ka jingpang tim. Haba ong ka jingpang tim, kaba mut ka jingpang ka bym don lad shuh ban sumar. Kaei ka jait jingpang ka bym don lad ha U Blei? All things are possible. Baroh ka long kaba lah ha U Blei, bad baroh ka long kaba lah ha kita kiba ngeit, ong U Trai Jisu. Ha kine ki sngi kiba mynta, la ki doktor ki ai ïa ka kyrteng jong ki jait jingpang kiba pher kiba pher. Bad kawei na kita ka long ka jingpang Ebola. Kane ka jait jingpang Ebola ka lah ban shim ïa ka jingim ka jong u briew wat da ki kynta. Kine kiwei kiwei ki jait jingpang dang lah ban sumar 5, 10 snem, ki dang neh ki briew. Bad nga duwai ba ki khñiang jingpang kin ïap ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad kane ka Ebola la ong ba ka dei ka deadly disease. Haba u briew u ïoh ïa ka, ka long kaba shitom. Hynrei kam long kaba eh bad U Blei. Amen. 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 Kam long kaba eh bad U Blei. Hynrei para bangeit ba ïeit, ka don kawei ka jait jingpang, ka khñiang jingpang, ka virus. Bad kata ki ong ka dei ka pop virus. Ha ka ktien phareng ki ong sin virus. Ka jingpang pop. Bad u briew ba don ïa ka jingpang pop, ym don lad shuh ïa u ha ka pyrthei. Ym don lad shuh ïa u lyngba ki briew. Ym don lad shuh ïa u lyngba u nongïalam. Ka don tang kawei ka lad ban pynkhuid ïa kata ka virus, ïa kata ka khñiang jingpang. Bad kata ka long lyngba ka kti ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka jingïaseng don hapdeng jong phi. O, phi la rai ki kti ki jong phi, phi sngewthuh ba ka don ka jingthohbria, phi sngewthuh ba ka don kata ka jingpang pop ha phi. Ba lada kane ka jingpang pop kan rung haduh ka tyllong jong ka dohnud ka jong phi, ka por kan sa poi, phin ym lah shuh ban kylla kaba mut. Ha kane ka jingïaseng, ïeng noh, pyndap ïa ka duwan ka jong U Trai. Nga dang don sa ar tylli ki mat, hynrei ka mynsiem kaba hapoh jong nga ka ong ka la biang. Mynta wan noh, ngin duwai na ka bynta jong phi. Ki briew kiba ong, ktah ïa nga Trai. Phim khuid, phi donkam ïa ka jingktah ka jong U Blei. Wan noh, mynta ngin duwai na ka bynta jong phi. Pynkloi, katba kane ka mynsiem kaba kordor ka dang don hangne, ngin duwai na ka bynta jong phi, ngin rwai ka jingrwai kaba 73, pyndap ïa kane ka duwan ka jong U Trai. Ka don ka kti ka jong U Blei, ka kti kaba khraw bor. Phin ym lait na ki kti ka jong U Blei, lada ki kti ka jong phi ki long kiba tngit. Mynta ka dei ka janmiet kaba phin kylla kaba mut. Lada phi ong Trai to ktah ïa nga da ka kti ka jong me, kane ka dei ka por ban pynkhiah, ban pynim, ban pyllait, ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai, haleluia. Ka jingrwai kaba 73, bad wan ngin duwai na ka bynta jong phi. Wan iwei hadien iwei, ki don kine ki shakri ka jong U Trai. Wat pynslem, ngan ym pynslem ïa kane, ngan ym pynbor ruh ïano ïano. Baroh kito kiba ong nga donkam ïa ka jingpynkhuid ka jong U Trai, wan noh mynta kumne, ngin duwai na ka bynta jong phi. Mano pynkloi ha kane ka por kaba mynta. Oh, haleluia. Ïeng kloi, ïeng kloi, pynkloi ha kane ka jingïaseng. Kine ki rangbah kiba don bad nga ruh ki lah ban ïarap ban duwai. Haleluia.